Ban rakhe ya kalengku daps nembah nyopusan jonggari ya kabala rakhe hakeleng ki benta jonggari India barok kawai ya kabala penlongru daki program ki bapher kamtam ka jingle khoj le suba kabala patha dau menteri rang badu kari India Narendra Modi. Henin kesngi kata haka khatlai tarik upanai nailar arhajar arfuar kahima khatar lengdo Environment Regeneration Committee haka jingi trilang bat kedor barsenong arpomer paham moleng kiseng balang bapher ki bakentup ya ka MPSO nangta keseng UHM ka nongpo town committee rengkat ru bat ke company Magnesa haka jingilam jong leader ke company na nongpo Tycons kila penlong ya ke cleaning drive haka senong arpomer paham moleng. Hakin kesngi lawan bani simbenta lagi tegi nongilam jong kita kenhun bapher hak jingilam jong sirdar kenong po sirdarship upa MWC Mnong Syai. Kini ke Shinong, kamtam hakum kini ke Thai, hakaba kajan bat kini ke Tul Plaza. Lalu hamar kemat jo kini ke Tul Plaza. Mat kumno bagi penek pensa ya kini ke Mei Mariang kebiaya kejongi. Ke kanang benum shim tani ke por tengah ai kublai pi baro. Bat kini ke don kam hakabi day bat penek pensa ke Mei Mariang. Day kebengi ke longba hagi babun ki Shinong ki tawing ju pelong kini ki cleaning drive lani ki jupolong ki coach nong tang shisen lani arsen shisnem kata galong ha ka arterik jong Oktober kabadai ka singkha jong Mahatma Gandhi lani kata ka kebangi rakhe ka Swachh Bharat bar ka baar ka dai shwa jong Christmas renga ai kublai PM mi blai thu enga tu besngi or before ni ong bangin penlong biang ka jingpun coach nong ha ka ni ka khalai tarik kabadai Arsngi shwa bangin yo ya ban rakhe ya kani jinglat do jongkari India ka jongi dengan syukwa ban petip shepi ba kani ka jing rakhe ya ka Independence Day lani ka jinglat do jongkari India ka jongi kanlong kata ka sin ka bahnyo pusan yong haktin pareng ka platinum jubilee te kani haktin hindi ki ong kata ka azadi ka Amrit Mahotsav lani ki ong ka akam Tiki babon na pila si pitip mentang pindayo o kasiti na kiliang jongki department bapher jong sarkar kan dendai katu ka logo ka bakiping ya kataka jingdap nyo kusan snem jong ka jinglag do jongkari India ka jongi tinga ai kublay ya ka sinong hibara koi buklasyon ya kanik sinjam ba kanihi kanlong shibenta jong kata ka jingrakhe jong ka sinong ya ka jingdap nyo kusan snem jong ka jinglag do jongkari India ka jongi te ngakwa ban ketukan pam shoi pi ya kawiru nomor ba kum shibenta ban rakhe ya gani ka kam ka bakrao te nakaliang sa sarkaru nilabata sa baro kishnong bat kibisi baro hi nilabata ya kini kilama kiba ka sarkar kala ai ya man la kawai pakawai ka clearing badan ni job card te ngai scam ba nakaliang ju video ila sam kilama shapi la dai pat sam le se kan sapoi mentakasngi nomor mentakasngi kumno ka haban poi tisgo bahaban se ikilama India bijong pi ha ki yeng bijong pi ha ki ekonomi bijong pi nadu mentakasngi hadu ka khatsan tarik jong ni ubanai bad ya kajing se lama omdan kam ban penhiar ya ka por menit rai pila ban se ya ka baro lais ni lenter bad sepen hab hadin jong kani ka jingkut jong Independence Day bad na sutrat sibur bani osngau na i Dekhot jongka Hima Lingdo Environment Regeneration Committee bai batai sipi halor ka bai dei bat kenika global warming. Kajing kulit palat
jong ko sun beneng hakini ki khendiat snam ki ba niyo I menta dengan ong pi dengan ai nuk sai pi ngathrai na peneng ju pi I haki television ki jong pi ki TV ki jong pi kat no ka jing shit kat no ka jing click kham tam e sha ki te ki thai sep ngi shade sha west kham tam e ha po Europe anong pi ngang de ki perlok ki badang shuwan ne ki thai Europe ki bawan mengti na po France ki bawan mengti na po England yang ka jing shit stay mentau snam kalong ba shirkai ba do kata bar kata ka jing shit kalong ba haki ri kum ki France ba ki England ka jing shit kala along palat ya ka jing shit jong kan no ba Delhi ka no ba Delhi la se na preng ju pi ya don ki khun ki ti jong pi ba police po Delhi ki bawon no pi la se pla ile Cairo se Delhi ba pi so to ka no ka jing shit jong Delhi hak kham tam e po liur menta ka kenti no pi ka jing shit jong Europe ka palat chu shu man ya ri Delhi bat kadon ka sin hakini ki khendiat tayo baladap hadu ba kini ki klau ki betap nganong pi namar kala shit palat kila meding bro te kani nganong pi kalong tang jing sedang hangi po di boy district jongi rungi sutu kalong jaga ka ba shit ma andai nganong pi kat banang mi islam ka jing shit kadang jur bat haga por talang nganong pi ka jing kriat kadang jur ka jing wan ka jong uslap ka jing wan ka jong air ka bom sutu su thau shu idon ki por teng bat slap bat air bat sni bat nadong shadong kawan teng tang ha ki sni bro te PE kata ka jing per ng sun beneng kham tam e pi gilong kebe pila em magani ka berthai la bun snem PE kat no ka jing per jong kata ka jing ka mei mariang ka jungi ka sun beneng ka jungi kata ka jurukom slap kat no ka jing julor bau slap ula le hakini ki benai bela dep to ha ki le se ha gri boy district jongi kam shimlong tum ki wi ki district ki badan site sa thang kum ki bas kas hills ki southwest kas hills ki Garo hills ba kum ta ter rengi I kata ka jing per ban ganong pi kani ka jing per kalong ba ka mei mariang jongi kala ya kundu ya kata ka jing e ka bakra te kani ka jing pun ko chinong nong pi kawan rengkat ru bat kata ka jing pene pensa le peno ka kam nak ka banda ban ai ya ka jing kersang bangilah penek pensa ya kani ka mei mariang ke jongi kabala ban long ru hakan ka benda la kalong ya ki klau ki betap la kalong ya ki ki wa batum ta ter ko bangi sutu ke environment ke saudong sokon ki jongi ngimla ban lai bat ni don ru haka bakum kini ke juk haka bangi mat mo ya ki jingtela jong ka sun beneng ke jingtela jong ka ayom ka perthi borok kowe bat kata ka ba ka perthi borok kowe ke kren sepang kata ka global warming tengi ni don hangni ha ilumpung ibaret in persang mele pat na kamta ban ai ya ka jingno senyang na kamta ka neka me mariang ki jongi tingi sokomen ba lengba jong ka neka snong har pumer ni I bangi don kam ya ka ban ai men sem mi phi kum ka dor ba snong te hangta bangi layo ya ka ban keren ba ki rong ba snong ni layo ban pinbek men ta kasni ba kan don ki neka cleaning drive akaba yin pun koi piki saudong saupun ki jongi kun malom Jerman ba kata ka jingkut ka put rengki ba ka jingdong lomblay ingit skam ba ngi kwa ya ka jingkut ha ka snong ka thau ka jongi in pun kut ya ki saudong saupun ki jongi ba kham tame in long ki breng ki ba khoi ta ka donut ki jongi sisin ba ngi khoi ka donut ingit ba ki saudong saupun jongi ro ki khoi